Ka kot khana biria bangja ba la thoh da u Bah Aibok S Nongbri la ïoh ban pyllait paidbah ha ka 29 tarik Nailur ha ka jingïalang ba shongkun kaba la long ha Shillong Press Club. Ïa kane ka kot ba la ai kyrteng Ki Biria Dei Por Tang Byrngia la pyllait paidbah da u Bah Klibing Langstang uba long u kongsan ha katei ka sngi. Bah Aibok u ïathuh ba u la sdang ban lum thup ïa kine ki khana biria na internet, WhatsApp, mynta u snem da ka jingai mynsiem ki paralok jong u. U ïathuh ba ka thong jong u ka long ban shon ïa kine ki kot haduh 10,000 tylli na ka bynta ka jingmyntoi ki paidbah. Bah Glading haba kren kum u kongsan u ong ka biria ka pynjah wat ïa ka jingkhuslai. Kumba ong noh, haba ngi pule ïa ki, ngi ïoh ban rkhie. Lada ngi don ar ngut, lai ngut ngin ïa rkhie, lada marwei ngi rkhie hapoh ka dohnud jong ngi. Katno ka pynmlien, relaxation kita. Ba ngi jah noh kita ki jingkhuslai jong ngi, ngi jah noh kita ki jingpyrkhat bun jait jong ngi. Khamtam ki jingkhuslai. Te kane ka kot ngi i ba ka long kaba bha bha bad kaba ki briew jong ngi kin ïa pule bad ki don ruh ki jingmut haba pule ïa kane ka kot. Ym dei tang ba dei ka biria, ka don ruh ki jingmut wei ar na ka poh jong kane.